khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U Symbud Myntri Rangbah ka Jylla u Bah Prestone Tynsong ha ka sngi ba ar ka 28 tarik u bnai Jylliew 2022 u la plie paidbah ïa ka jaka rung sha ka Margaret Buckley Memorial Hall jong ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital Shillong. Ha ka jingplie ïa kane ka jaka rung la sakhi lang da u nongai buit jong ka sorkar jylla u Dr. D.D. Lapang uba la long kum u Symbud Kongsan ha ryngkat lang bad i kurim jong u i Kong Amethyst Linda Blah, u Chairman jong ka Governing Body ka Hospital u Reverend S.S. Majaw, u Medical Superintendent ka Hospital u Dr. R. Nongrum, ka Principal cum Professor jong ka College of Nursing ka Sister L. Warbah bad kiwei kiwei. Ka ïing ka sem jong u Dr. D.D. Lapang ha ryngkat lang bad i kurim jong u i Kong Amethyst Linda Blah ki la noh synñiang sha kane ka hospital na ka bynta ban shna pynbha ïa ka surok kaba don sha lyndet jong ka hospital khnang ban pynsuk ïa ki nongpang ha ka leit ka wan. Ngi sngew donbok ba ngi don hapoh ka shatri jong kane ka hospital. Kane ka hospital ngi ïathuh ba ka dei ka hospital kaba ym ñiew shiliang ïano ïano. Dei ka hospital ba u Khristan ruh u ïoh ka jingsumar, u bym dei Khristan ruh u jingsumar, u dkhar ruh u jingsumar, u khar kaia u bym ïaid sha ki ka Khasi ruh u don hangne. Ka dei kane ka jingkhraw jong kane ka hospital. Bad ka la ïai ba ban tharai ha ka 100 snem. Ki la shibun ki ïa, the ups and downs of life is there. But God was there, never left the room. U bym pynkheiñ ïa u Phrang Pynmong. Wat u bym ïa pynlip ïa u Trai Hynrei Slem. Ngan ym shim slem ïa ka por. Nga kwah ban ïathuh khyndiat ba kum ka ïing, ka jingïadei bad kane ka jingnoh synñiang jong ngi ha kane ka por. Phi, ka la long don ka jingjia ha ka snem 1958. Ngi la wallam hangne ïa i Mrs. Lapang ban hangne ha hospital ban wan kha khyllung ïa ka khun ba nyngkong jong ngi, kyrteng ka Dolly, i khun jong ngi. Ha ka por ba ngi wan hangne ha hospital don ka Dr. Hill bad Dr. Green. Hadien ba la dep kha, ka jingshitom ka la jur katta katta. I Dr. Green la ong ïa nga ban phah khot noh ïa kiba ha ïing ha sem, ka jingpang kam ïa long shuh. Te ne haba kut jong kata ka jingong jong i, i Dr. Green i ong ruh, khie leit ïathuh baroh ba kin wan noh sha hospital. Pynkut hangta i ong, shu pyrshang, ong shu pyrshang ban ïoh 2000 cc ka snam. Kam long kaba jem ban ïoh 2000 cc snam haba ka nongpang la don ha tmier. Ba u doktor ong, leit khot noh ban ïoh ai ka jingai khublei khadduh ïa ka nongpang. Te nga la tom la ka la shayong bha ta. Te bad nga la mareh. Nga la ong ha kiba ha ïing ban ïaleit kloi kloi baroh sha West Mission Hospital namar i Amethyst ka jingpang jong i ka don ha tmier. Nangta pat de ha kane ka por nga leit ban mareh shaneng sharung paralok ba ïa ïing sem ban wad ïa ka nongai snam. Ngam sngewthuh ki kjat ki shu pynai ka deng ka mut, ngam sngewthuh shano nga poi. Ha kajuh ka sngi nga ïoh 11 ngut kiba kloi ban wan ai snam. Te la poi mynta baroh 11 ngut. Ïa shim snam mynta bad la shem ba na ki 11 ngut, khyndai ngut ka snam ka ïadei. Hangta ka dei ka jingsngewbha ba haduh khyndai ngut ba la shim snam marmar hangta ki ïoh 1800 cc. Te Doctor Dren i ong to la biang. Kaba duna ngi soi ngin sa ïaleh na hospital. Hadien khyndiat por la ai snam kyrkieh bad hadien khyndiat Doctor Dren i ong la kham ïoh bor. To. Hadien kata la nang ïoh bor bad ha ka sngi ba san i Doctor Hill i don ha ka kamra jong i Mrs Lapang Mathiah. Mynta i don Doctor Dren bad khot sa ïa nga. Ïa nga ha hajan. Hajan jong ka mei, jong ki bad ka dur jong i Mrs Lapang ka ïa pyngan. Bad u Doctor Hill u ong ine kti. Wan hajan, u ong noh. Amethyst, ka pyrta ka jam ba. Amethyst. Phi la wan phai na ka jingïap. To sngewnguh ïa U Blei. To. Te, to long ka jingkmen baroh arngut khyllung bad kmie la koit. Da shisha, ngi shem U Blei u long khraw. Da shisha U Blei u ai ba ka dienjat jong ki missionary ngi jngai. I Bah Chief Officer i la ïathuh lut ba ngi skhem ba kane ka nang shakri ka nang pyniwbih, la pyni shibun ki mynsiem. Shibun ba na ka liang ka jong ngi ka Presbyterian Synod ka kmie, ki pastor ngi baroh ki ïoh ka jingsumar da ka jingsumar lehsbun lehsnei kiba pop. Nga khublei da ka jingsngewrit ïa ka komiti jong ka Synod ba ki la pdiang ïa ki jingai barit jong ngi. Nga khublei ïa i Pastor Majaw, ïa sngewthuh ïa ka jingsngewrit jong ngi. Bad u shim ïa kane kum ka dak jong ka jingsngew, ngi ai nguh ïa U Blei. Tang te ki kam khraw jong ngi. Mynta to ai ba ngin pyndonkam burom ïa u. Ba ngin ong ïa ka burom jong U Blei. To ai ba long ka burom ïa U Blei ha kaba jrong. Khublei shibun. 100 snem mynshuwa, kane ka Robert Hospital, ngam tip ka dur ka jong ka ka long kumno. Namar nga kynmaw ba ha nga sah ha Mission Pynpaw por ngi dang ïaleit skul. Ki 76, ki 77, ki 79. Bad nga kynmaw sah u 79. 79 ka don kato ka jingjia, ka jingïakhih kaba jur bha hapoh sor Shillong. Te don uwei u rangbah uba ngim ithuh. Haba ngi ïaid hangne hapoh surok Mawkhar, u thiah lyngktar hangta hapoh surok. Te nangto ngi kum ki khynnah skul, ki samla ki dang rit, ngi la ïabah ïa uta u rangbah, ngim ithuh tip de u Khasi ne u Dkhar namar la pit da ka snam suda. Poi hangne hapoh reception, emergency, ngam kynmaw shuh i doktor kynthei ba don hangta. Wut wut ki ai jingsumar. Te kaba khatduh hadien shi taïew lane ar taïew, nga ïoh ïa kawei ka shithi. Bad kata ka dei ka shithi jingai khublei kaba kyrpang na uta u nongpang. Bad uta u nongpang u dei u pleng uba sah ha Calcutta. Bad kata ka shithi ka poi lyngba u rangbah shnong ha Mission Compound. Namar uta u nongpang ruh um ithuh ïa ngi. Ngi ruh ngim ithuh. Te poi kata ka shithi, ka jingai khublei kaba kyrpang ïa ngi bad khamtam eh ïa ki nongsumar hangne hapoh Robert Hospital. Ka burom kaba khraw. Kumba ong i Malapang mynne, ka dei ka burom kaba khraw. Kane ka hospital ka dei shisha ka hospital. Ym ba ka sumar tang ïa ka met, hynrei kaba sumar ruh ïa ka mynsiem jong ki briew. Te kata ka dei kaba nga shu kwah ban pynkynmaw ïa ka history jong ka Robert Hospital da kaba burom. Don katto katne tylli ki snem lane ki phew snem te la ïohi tang ha ka kot khubor shaphang ka hospital. Ka jingpang ka mynsiem kaba ym long shuh pynïaid. Nga shu kwah ban ong hangne ïa ka governing board, ïa ngi baroh, ai ba ka history kaba kum kata kan ngin ym ailad ba kan ïohi biang. To ngin ïaid nangne shakhmat. Ngin ym shah shuh ba kato ka history ka bym sngewtynnat kan wan sha biang sa shisien pat ha kane ka hospital. 100 snem mynta u snem phi rakhe. To ngin rakhe da kaba ngi phai ki khmat jong ngi kiba kynja dok sha utei uba la plan ban pynlong ïa ngi kum ngi long mynta. I Bah Marbaniang mynne i ong ba lap ngun ruh nga tharai donkam ban pynsah nam ïa i Doctor H Gordon Roberts. Nga sngewdei ba ïa kata. Mut ban ong ba sngewbha ai ïa ngi ka official letter. Khnang ba ngin name ïa kane ka surok. Ai ïa ngi ka shithi kaba kyrpang. Khnang ba ngan sa leh mynne. Kaba ar, kane ka cabinet kaba wan don sa kawei kaba ngi la ïa rai. Tang mynne ngi pat lah ban rai. Ka surok na Umtyngar haduh hangtei ha Nongsawlia ngi ai kyrteng Thomas Jones Road. Te ha ka next cabinet ka sa poi ïa ka subject. Nga kynmaw ki pastor ki la wan ban ïakynduh ïa nga. Ki ong ba lap noh ngi kyrpad ïa ka sorkar ba kan pynsah nam, pynsah burom u kpa jong u Khasi alphabet, dei u Thomas Jones. Ba ngan ïathuh ïa phi, mar teng teng ha ka sorkar ngim lah kynmaw shuh kaei kaba leh. Hynrei ba don ki nongpynkynmaw, ki nongai jingmut ïa kaba dei, na ka liang jong ngi ka sorkar ngi long ready ban leh kata. Te kumta nga ong ïa phi na ka liang ka bor pynïaid jong ka hospital, sngewbha ban phah noh kham kloi ïa ka proposal ka jong phi. Khnang ba na ka liang ka sorkar ngi lah ban leh ïa kaba donkam. Te kaba khatduh shuwa ba ngan shong, 100 snem ngi la ïaid lynti, nga ngeit skhem ba kane ka hospital kan nang phyrnai, kan nang ïewbih bad kan nang ïaid shaphrang. U Blei un kyrkhu kyrdoh lang ïa ngi iwei pa iwei sa shisien pat. Ma phi ki nongtrei hangne, nga sngew ka long ka nam ka burom. Ong ïa administrative officer mynne, arngut ki doktor ki sa ïoh ïa ka award. To nang kiew shaphrang. Nga tip hangne ki don ki doktor, ki specialist, kiba U Blei u la ai ka sap ka phong kaba kyrpang. Khamtam eh i Doktor Meban, i la contribute shibun bha bad ngi ka sorkar ha ka jingïakhun jong ngi ïa une u khñiang jingpang. Nga sngew ban ong, ka jingïadon jong phi ki doktor kiba U Blei u la khot kyrpang, nga ngeit skhem ba ka Robert Hospital kan ai ïa ka jingshakri kaba ka jingkyrmen kan long ïa baroh. U Blei un kyrkhu lang ïa ngi baroh sa shisien pat, ba na ka liang jong ngi ka sorkar ngi kitbok kitwiang, ngi ai ïa ka jingsngewnguh, ka jingsngewburom ïa phi kum ka bor hostel baroh kawei. Bad ai ba ka celebration 2022 kan ïai neh ha ka jingmut, ha ka jingpyrkhat, ha ka jingim jong ngi. Bad ruh kan ïai neh ba ngin nang bteng ïa ka shisha ka ri katba U Blei u dang ibit ban pynsah ïa ngi ha sla jong kane.